Hiar thma biang ka Russia ha Ukraine, ïap hashen u samla pule na India. Uwei u samla pule na India uba la tip kyrteng kum u Naveen Shekharappa, uba dei shnong trai na Chalagere, ka jylla Karnataka, uba dang pule fourth year medical ha Kharkiv National Medical University, shaphang mihngi ka Ukraine. U la khlad noh hashen na kane ka pyrthei hadien ba ka Russia ka la ther namding ïa ka nongbah Kharkiv, kaba la jia mynta ka sngi ba ar ha ka por 8:30 mynstep. Katkum ka jingïathuh, la ong ba u Naveen u la mih na jaka rieh ban leit thied jingbam ha kawei ka jaka. Hynrei kynsan kynsan la ther bom ka Russia bad u la khlad noh. Na ka liang u Foreign Secretary u la ïakren ïa u nongrah ktien ka Russia bad Ukraine ba kin ai jingïada ïa ki nong India kiba sah ha nongbah Kharkiv.